Iroi try se sin pat ngai kuble pi baro aga kerteng ka bathiam tam ka chong ujisu te ke ji kai ka bangawan ra shapi menta ka sngi ngalabu kerteng ublei uhikai ya kita ki ba ye u ublei uhikai ya kita ki ba ye u te ngalawan ra atu ka ni ki dikhat bible ki bangala shim na ki we pat ki bentaru te ne ya lang she ka tien ka chong ublei te ne phai lang bat nga no na kisam kajing rai sam kalano kaba ar pusan kadukhat kaba khat ar ayu ka bible ka ang u e uta ubriu u bashepteng yo utrai ya uta unhikai ken ha kalanti kaba unjet u e uta ubriu u bashepteng ya utrai ya uta utrai unhikai ha kalanti kaba utrai unjet namar kata hatu Pi shepting ne em yo try. Lada pi shepting yo try. Unhi kaya pi. Ha kata kalenti kapama uhi umon. Namar kata angin long ki ba shepting yo try. Lada pi shepting yo try. Ki gejat ki jok pi. Kin nam kwa. Ban let pop. Ban let ki jaka. Ki ba utray shem sngo ba. Unhi kaya pi. Unam sya ya pi ba pin let chapata kian. Onam sya epi ba pinlet hayeng ki brio bania khana lorni Henry unhi kai epi haba pinlet pinya te pinya slok pinya kren chapang ki ki batte ki jong play kamot lada pi iet yo tra unhi kai epi ki khmat ki jong pi kin ko ban pet tangi ki ba pha ki itanan ki balong yo jing kur khui ka jing em ka jong pi te lada pi shepting yo tra kamot Utra unhi kai lot ikit khat met ki jong pi ki jing mot ki jing prakhat ki jong pi ru pin prakhat tang ki ki babaha pin nam tharai sneu kamut ka skor ru kan singo tanat ban sngap tang ki ba te ki ba long man sim te henrei utra unhi kai pat ya kata tangi kita ki ba don ni kata ka jing ye utra pat kita ki ba shep ting burom yo utra kamut unhi kai lot ki jing kai ki beret unhi kai Nama tenteng kidon kibri kiba perkat mangate ngam peniap briu mangate ngam tu mangate ngam klem kisngo kumba kilab biang kisngo bala biang lut nadang sedong nama ngahi mencuang asngo bangalong kumta henre habang alas sedang ban it yo try ki beret utrai sedang ban hikai upen i yanga padang duna hang ni uhikai lut yanga te namar balai nama bangi shep ting yo try upen i ki ba haba pi pet la se pi kumba ay kan te kam long pop hire te henre haba pi ik pa di utrai haba pi shep ting utrai uhi kai lot ki paro khot bat ngakwa e pi paro pin doni kata ka jing shep ting utrai khna bo utrai uhi kai lot e pi bat lada ula hikai e pi bat haba pi ko ngo pi yo kan ka jing kur khu no play pi yo ban mat ka jing so pi ban mat ka jing men bat ka ehi kaba koridor tam hang ni haba perthai ka de kata ka jing sok ka jing kemen ka bangi yo no try ka bangi yo ka jing kwat ni yo ka jing khia baling yo ing te ki bar khoi ni yo ka jing kwat ni yo ka jing khia ka daw ka basisha ka long ba ni shep ting yo try namar hisien hi ba ubriu shep ting yo try kamut ulle e ka mon ka jong try ba haba ubriu ulle e ka mon ka jong utrai ru umon ban le ya ka ka ba uto ubriu umon nga di thu epi lada nga pang em ka ba nga juong lada nga pang nga juong be try kumbaga syakri ka jong me kam laban sya ka pop te kum ta hi ngam laban sya ka ni ka jing pang namar kata hakarteng ba khoi ka jong me nga de ban khia no hi sindon bangatang syong amen ngala yo khia balai ka long kum ta ka daw ka long ba nga ju syep ting ban le pop tingam ju le pop te yakaba ngashu or shu hap kum to pat utrai ula pen pau no pat yenga men met ulong pet phala baklang ni ani trai hala baklang khlem te to map yenga nganom len shu reban le banga ye khun be hi bangan lat ye ta bale banga shep ting yo trai te nama banga shep ting ban le pop te habanga pang ngashi to nga ju ong trai ngam la ban sha ka pop ye ka jing pang ru ngam la ban sha te namar ba nga ju pen singo bhai utrai te utrai ru ujubab klek loy habang adu wai na ka bentai ala de te phiru long ken ki ba shep teng yo try bat ki ba ko ngo ken ya ka ka ba utrai un hikai te la da philong kum ta un ya hikai e phi na ko ka por she ko ka por bat haba phin pentre kam pat ekata phin yo mat ken ka jing suk ka jing kemen namar bale namar ba haba utrai u hikai phiru phi ko ngo namar kata
ai ba ublei unyo ban hikai ye phi na ko por cha ko por pin singo tanat bha ka jing ya lanti ka jong phi ka ba man la ka sngi amen te ni phai shu sha ka ting ka jong ublei ni pe sam ka long ka ba lai pu ar ka khot ka ba pra sam ka long ka ba lai pu ar ka khot ka ba pra ko ong kum no ngan penang ya me bat ngan hikai ya me ha ka lanti ka ba man lai ngan sneng ya me da ka ba khmi la ka khmat ha me ngan sneng ya me da ka ba khmi la ka khmat ha me ka ti ka jom le ngan penang ya me bat ngan hikai ya me on da khmi te da la ka khmat ban sneng ya pi ka ba mot utrai jongi la da pi i yo utrai la da pi don ya ka ta jing i ka be shisha yo utrai la da pi don ya ka ta jing shep ting ka ba real play yo utrai un hikai hi ha ba pi pin le pop ka mot mar met un wan man hikai ya pi kom ba uju wan man hikai ya nga ha ba ngan le bakla namar bangan ye tho ye pi ki ne ki preu ki bom ye yo utrai namar ba ki ne ki ba ye yo utrai u hikai ya ki te la da pi ye yo utrai ka ba mot lada pi ye yo utrai ka mot utrai un hikai hi ye pi mar khmat namar bale namar ba ublei juni dei ublei uba sei madani ka pop ka ba ngi le pila ju ini don kini gibreu ki ba la sha penyap te ha ba la sha penyap ye kini gibreu te tep manu bala penyap balai pitep namar ba ublei haba ubreu uhap ha ka pop penyap breu ne uhap ha ka pop klim ne ublei ngani thu ye pi pat ju sei madani ka pop ka jongki dei ba ki la le sile ki salap sedan king gitu ki bala pena tau la penyap ita la yokem uta la yokem ya kata batu ngani thu ye pi kito ki dei ki ba kumno ki dei ki bala le bun sien namar ngi ju yo sngo ne mi ki ka tin ka boong khandai sien pin le on nam lap hanre ha ka ba hispa sien on salap kata ka de jing shisha te la da pi eat you try te ha ka jing long breu teng pi or pi hap hanre ya ka to ka pop ka ba pi le om pat dan man no ru pa tip ya ka to pop te utrai wan man sneng shua mar khmat e pi mar khmat wan man kren ha po ka do no jong pi ban ong pa la bakla me la bakla kala no ka ba mot la da me kala ka ba mot u blai onom se mata ni ka pop ka jong pi onom se mata ni ka pop ka jong pi om pat lap ba yo kem ye pi om pat lap ban le thep jeli pi hanre la da phim eat yo try ka ba mot onom yo ban wan ban kren ye pi namar wa phim eat te u hanre la da pi eat yo u un wan ban sneng shwa namar us ngau tho ba ni long tang ka do ngi ya chi kam arkam ngi bakla ngi ya chi kam arkam ngi or hab ngi dang sedang le ban ya lanti ngi sngo tho ekata ngi or ngi hab hanre haba ngi hab om pat sei mata ni ka pop ka jong ngi un wan ban sneng shua tiki ni ki be you try haba ki la yo sngo i ka sor ki kala ba bon ok loi ko ani plan ka ni ka long ka bom dei ngano malin shu ban le ba i ka pop ka ba phile om pat dan batip mano ru bat tip tang ma phi bat utrai ba phi kelak ba mot tang bat utrai ru kamot kalabiang namar ba kumbangal dep crunch phang ka to ga jing ot balang ba haba ki le pop ki haba ni pen bet chua para ba ye le pop da dep nang to lada kito kim priang kamot khot saki nong saki lada kim priang kamot ai sa shaka balang te haba phi le pop tang ha khmat jong utrai ru ka ba mon ba lada phim phla ru haba phi phla no tang ha utrai ya ka to ka pop ka ba phi la le se ka shem jing e phi phin phla ha ki breu lada phi kwa ban phla kata ka shong ha phi kata ka shong ka mon jo phi hanre la da phim kwa ban phla ada phi la phla hak mat jong try da ka do not poro da ka mensim poro e to ka pop ka pa phi la le te ka ba mon ka e ka ba phi le phi ha brat sindan na pat hi sindan dei ba phin phla man ta la shai phin le ya ka ju hi ka ju te em hanre phi sngo thu bo try la pen kan do ha po jo phi te phi la kala ka ba mon na do ka mensim try lo man kran direct e phi ka ba mon kan nom poi pat ken ka por ba kibriu kin hap wan man hikai ye pi la ne kin hap wan penrem ye pi la ne pin poi ka ta por ba on sa syara jil ye pi kan nom poi kum ka ta ka por hanre ki tu ki ba poi hado ba ki nong ya lap ki pastor ki hapan let chapo jil man le ayu ban let chapo jil
ban seneng yaki namar ba ublei yo jaka haba ublei yo jaka kamut kilek pop balai ublei yo jaka namar ba phim yo try haba ngi yo try tengi urni haba re ublei usneng no haba usneng ngi klan no kabamot ngi lat na kajing buram tenre haba ngi doni kata kajing kamut haba ngi lek pop ngim tip ublei yo kata kalat ban hikai ngi mar khamat khmi ong no da ka ba khmi la ka khmat hame ublei yo kata kalat ban khmi da la ka khmat happy ban sneng ya phi ban hikai kata ka jing bakla ka jong phi dei namar kata kadaw haba la poisha jir ki hawan de ki pastor ki hawan de ki nong yalam ban le kum no ban hikai ya phi te ai ba phin long ki ba yo try nang ba haba phi le pop utrai nyo ban sneng ye phi ba ba utrai sneng ye phi la ka de ye phi ba phi ne pen bet tang ba utrai pen bet tang ba utrai la ka de bet ka benta ka ba ton ka jing ta ha ka don ka jong phi ka ba phi ha phi ban let pan map nai ti briu I ba phi la le bakla ka mo phi ha ban le ka ta la da phi la bam sap ru ha ba blei la pen kendu la hi kai let pen phai no ye ka ta ublei hikai hapo jong phi ba phi la le bakla phi la bam sap phi la to phi la le kata ukran hapo jong phi wong khi let pen phai no let pen phai wat nom le bom salia wat nom le klot haba ublei wan ban kran namar ladap phim priang kamut unom wan chu ban hikai phi pat ka boy ken ka por bala sei madan da usoitan ye ki pop ki jong ki brio balai ka taw ka long ba ublei yo te ban sneng persya ye phi marmet namar phim shamla ye u bat lada usneng ru phin snap ye u amen tine pe chu shu sam nyo kuwei ka du khat ka ba khat nyo sam nyo kuwei khat nyo ublei mela hikai yanga nadu ngadang samla bat hadu menta lapen bena yaki kampla jome kakti ka jo ublei ko ong pa ublei ulla hikai nadu badang samla handrenga ong ye phi ong tang nadu badang samla wat nadu ka jinglong knaru snengi ken mayo Samuel nganget u hikai umen si ublei nama nadu dang red ula sedang ban kren ula yo sngowi ka sur ka jong utrai namar kata la phi yo try wat phi ki khna ki bared les ha kan ke YouTube jonga les wat ki khna ru ki pet ya kan ke video ka banga ju plat na ko ka por ngan ong ye phi la phi yo try om hadu ba phinda samla om hadu ba phinda temen om hadu ba phinda rangba andre nan do ka jinglong khna ka jong phi utrai un yo ban sneng ye phi handai ka bas ngau si ka long bang la yo ki ba bon wat haba kala dei ka por ki ban let no na ka di ka parthai teng ki don ki bala his pas nemru ublei yo ban hikai ublei yo ban sneng balai namar bom ete utrai na do ba phidang khna un sedang ban kren ye phi ha ka jinglong khna un sneng ye phi namanga yo gini ki khna ki banga ju a jing kai ha ka di ka jaka ka ministry ka banga ju a jing kai hang ni na du ki khna ki barat ki don handrei ngai ngo yu try ki khna ki badang prasnem ki las ngau tho ayu nga hikai ki la ban pat e ka banga nga hikai na ko ka por nga ai ngo si sha yo ble ba ble u hikai lang ba jo nga ba ki khna ki barat ru ki ngau tho ya kata namar kata long phi ki ta ki bala sha hikai ha u try nat do ba phi dang red hat do anda phi la long khna hat do anda phi la long samla hadu anda pila temen ru ublei unyo ban hikai ye phi namar ba ngi ken mau ka tu ka jing ruai ka ba ngi la ya snap hai ka tu ka jing ruai ba umen si ublei ulwan na du ka por dang khna ong ap ngadang khna palat dala samla ong ap ngadang samla ngadang kwa ban enjoy ba ka perthai dala rang baru ong ap shua ondang ala temen bat ondala temen umen si ba khu kun ria no bat che ei ka bakut kabakut kalong kadujok ka kadaw kalong bom ite utrai sedang seban yo utrai phi ki mi pa hi kai ki khun ki jok phi nat do dang ret bakin yo utrai un hi kai ki namar ngi ki mi ki pa ha bangi sneng ki khun labo pot yangi ngim la bangin don hajan jong ki parabot haral dangi nang ban hi kai ki khun ki jongi bakin nang ban yo utrai
kat habaki don utrai unyo ban hikai yaki naduk bagi dangren te kat no kan long ka jingkemen yaki khon ki jongi bakin light nagi but thap ki jong setan namar kata angin long kita gibala syahikai hau trai naduk dang kena hadu ondala samla ondala rangpa bat onda latemen ru kataken ka pa ubleu syam sngobha omde kito kibala de ka porban letno nakani ka perthai henry ei ru kimtip tep ru em don le ki batang ka bible ru kim jupule kala dei ka por ban let no na ka perthai henry lam tep ru em te henry ai ba phin long ki bala sha hikai ha utrai nadu ba phidang khna hadu onda phila temen phila samla phila rangba katak en kalong ka ba don kamba lada don na pedeng jong phi nadu dang khna phi lam tep yo utrai henry hakanu karta ka phidon phi yok ngawi kan ka video ka bamenta akwa ban ong ya phi sha yo try un hika ya phi bat un sha ya phi bat un sha ba bat phin sha ya u ba un hika ya phi de tang lada phi ye ya u amen tang lada phi ye ya u kamu phi sha ya u ban hika ya phi amen tani pe chu ayu ka bible ka ong sam khandai pu saw du khat ba shi pho hadu ka ba khat wei sam khandai pu saw de khat ba shi pho khat wei utau bas neng sempat yaki jak dan dio onam pen bag uta ken u ba hikai ya ubrio ha ka jingte nga man chwai ke ni ke jingkali ngala kali jingkali han renga kwa ban ong ye phi man tawat nom kali sho ke ni ke jingkali namar ngan pen sngo tho no ye phi man ta ka singi chapang ka jingmut jang ka ni utau bas neng sempat ya ki jak ben rio onom pen bag uta u ba hikai ya ubrio ha ka jingte uta ken u ba hikai ya ubrio ha ka jingte nga perkhat ngong namar banga shumut mentang alale kanu ka kam ka bakla dei tingap tip ketu ka dei ka bakla te mensi uble lo ante bani kai ngau long phalale ka bakla te ngapet ken pinte ngapet are kini gibrio ki bala yang praise and worship kini gibrio ki bala ai ka ting ka jong uble kini hi ki bisini kini hi ki pihun kini ki pet ki khmat ki behe kini hi ki yak kini jaka kini hi ki kini puta kini ki yak kini spa kini phau kini hi ki dap da jing bisini da jing pihun ngaprakhat ting ong are hatu uble umi kai kitai habayang ngatang shu bakla khendiat ngatang duai ngam la shu ngatang shu pen ngol si utrai khendiat utrai la kren po jang phalale bakla ngaperkhat ngong hatu uble umi kai kini gibreu henry ngakwa ban ong ye phi uble uhikai shisien arsien laisien uyai hikai henry haba uyo I ba kitu gibreu kile persya e ka jing hikai kabamon ublay on om hikai namar ka khat ka babut ko ong kumno ko ong utrai utep iki jingmut ubrieu ba kilong ka jing thala ublay u ithote ka donut ka jongpi ka long ka ba kumno lada ka donut ka jongpi ka de ka donut ka ba it yo blay ha ba phi or phi hap phi kum plat uthale jongpi phi kum bakla ki jingmot jongpi uble wi thote ba kini ki bre ki shu bakla ki shu sentot ba pli ukran ya ki uhikai ya ki bat haba uhikai ki yo an kala ka bamot ten de ki ni pat ki bre ki ba bat ka yang pulpet bat ka hikai ka ting ka jong uble bat ka rwai ro bat ka lepop bat ka bamon uble ula yai hikai kim tre ban snap uble om hikai shu bale om hikai shu namar uble yo I ka donut ka jongki balada uhikai ru kino menget Dena kata ba phisa yo I ki don ki brio ki bala yang hapol pet ki don ki brio ki bala long ki pastor ki la long ki no yalam ki la long ki ba ai ki jing roya ro hanra ki dap da ki jing bisini te wat nom keli ba lei ba uble yanga u hikai ba lei ki te hikai hatu uble ju hikai ki te hatu u hikai te yanga ki wat nom keli shu ya kata namar ki to ki dei ki te ki bom ye jo uble ki yang hapol pet hanra ki yang da ki jing arsap ki shakri utra ki shakri da ki jing pihon namar kata pen yo I ki so ki jongki kita ki ba it yo blay kabamon haba ki shakri daga jing e kim judan ka mensim bishni kam judan ka mensim arsap kim judan ka mensim petpo nga bang ai ka jing kai ki brio haba nga I ba blay pen sle e ki ngak kemen ngong try to ai kampalat e ki ban yanga nama kata ka diga donut ka jong try jongi ba utray jongi wong pin le ki kamba ki ba kam kraw ya ki ba utray ulale te Tengah jukur ku arsya ya kita gibanga hikai. Nama balai
Dei manga ba hikai ubleu ba hikai na po jo nga ba ubleu hikai ru ya kata ba phade ban kurku khapalat ya ki bat ya ka ba kurku ya la de namar balai namar kata ka de ka dot ka jong ublei ka ba ngim dei ban doni ka mensim jong ka jing bisini ngim dei ban doni ka mensim jong ka jing arsap ha ba yo I ba ki yo mensim ki let ban lep ya ka ding mensim ba ko tele se fikli pinong kumno ki de shakri ublei kumno ya nga usha mai bangan lep ya ka ding mensim ba ko ba don ha ki wei kumno ya nga umai bangan long ki mau jing thot hato ya kita ublei umi hikai le se phi perkhat kumta henry wat nam perkhat chu kumta ki to kim ich hok te ublei haba kim ich hok ublei kim sha te kata ka jing hikai kata ka jing alam ka jong ublei haba kim sha ka jing alam ka jong ublei yo jaka ban hikai na malara u hikai ru kin ngap namar ka teng ka jong trai ko utrai utip ya ka jing mut ubriu ba ki long ki bathala namar kata haba hi pet ki shakri ki jong ble pet ki so don ne en ki so jong mensim wat nam pet ki jing ai jong mensim namar ka ting ka jong ble ka ong utau bong atrai namar ting don kini ki bri ki bala le ki kamba ru ka ting ka jong ble ki ong bangi la le shibun ki kamba ha kerteng ka jong me hare utrai ong phi ki nong tre baman kamu wat nam pet ki bri ki ba haba ki ta ma ki bri ki yo imru na ki ba yam hare pet ki bri ki ba don yo so jong mensim ki ba ublei u hikai sha ki ba kin yat ka ba kong ga man ka jong ublei hi pet ki tu ki bri ki blong ki ba tap do mensim ba khoi bat ki tu ki bri ki don ru yo so jong mensim ki to kan ki dai ki ta ki bala kurkhu ki jong utrai ki to kan ki dai ki ba ngap ki ba sha skor ayo utrai ong wat nam pet ki tu ki bri wat nam ong kum no ki te ki le ka kamba hanrai kum no ki te ki don pat ka te ka jinglong hatu ublei ji hikai ya ki u hikai hanrai la da kim ngap ublei omle jubor nama ublei jungi ude ublei ubadan buram ubadan akor uwan man kren da ka jing ien omrung jubor wai ngi kamban ka palai luat man nama kata ai phin long ki ba ie yo trai khnang bo trai un yo ban hikai ye phina ko ka por che ko ka por nge pe izia ar ka khat ka balai ar do khat balai izia Shibon ki patlang ru kinyelet bat kin yo ong yang ine kiyo shakalu sha ulum utrai shaka yeng ublei ujakop te un hikai yangi na ki phang kilenti jong u kane ka yeng ka jong utrai ka ba mot ba ai kinyelet shaka yeng ka jong utrai ka ong kumno shibon ki patlang ru kinyelet bat kin yo ong yang ine kiyo sha ulum ba khoi shaka yeng ublei ujakop te un hikai yangi shapang kilenti ki jong u lada phi ye yo try ha phi kieu sha ka yeng ka jong ublei un hikai ya phi ngan ye thu ye phi nga ye palat yo try te nga jupai kloi bha chapo yeng mani nga jupai shuwa ka por te haba ngale chapo yeng mani nga ai mu shisha yo try namar ki don ka tu ka netli ki balang ki ba haba kila yo I program o menta ka singal sa ajing kren uta lada de ubom danang man ajing kren ki pep jing seng no ki ngo that menta ka sing ajing kren tu bom sngo bang hire ngam le hire te henre ka e ka banga kwa ban ong ya phi lada phi ye chi sha yo try lada phi let chaying mane lau tu briu ustad ne ubit ne unang ne ka jing kur khu phi yo be no blai na phi let da ka man siam boro da ka do no boro kedon kawai kepor habang alet chi mane bat daka baburam te dang dei tangki briu don hi teng ki briu ki bangi yo ki bom la re ban hikai te henry utrai wan man kreni ngau ong wan nam snap ka e ka ba ukran henry snap ngan hikai ya phangat te nga tho kan trau shong ba hatu marjan bat nga hatu po shuki baden ba shong manga te nga shim ya ka kopi bat kulam te nga tho let's say ki briu ki perkhat ba nga tho e ka ba teu nong kren na te na popol pet henry ngam shem la tho e ka tanga tho e ka ba utrai hikai aku boring nga ta ka por wai ku boring nga ba nga sngo thu ong pleng la dangi kieu shagi yang ka jong utrai ka jing ye yo utrai un hikai hi yangi la da ki to ki nong kren nang te ki kren ni ka ba bakla namar mentali kino hikai bak lagi babon bha te henre la phi e yo utrai ma o un hikai hi ye phi on pen klot e ki skor ki jong phi ki ba uto bri ukren re wan man kren dala de hi ban hikai ye phi nga ngala de mat ikane nga kwa ma phi ru phinya mat ikane phin yo e ka jing ye ka jong utrai ba ha ba don ki ba hikai bakla phinom yo sngo e ka ji hikai ka jong ki henre ha ka to ko pot phin yo sngo bo utrai ukren ye phi
kata ka de ke jing shisha namar kata kiu se sha ka yang ke jong utrai da ka jing ye da ka jing kemen ka de kata ken ka ba ublei unyo ban kurku ya ka jing em ka jong piaman bat ko ong kumno bat ngin yan ha ka lenti jong u namar na seyon kan mi ka hukum kasian ka krani ka nongba ka bakot ngan ong ye pi lada pi hyong ha yeng ru ha ka jaka ka bakentang kata kasian ka nongba bakoi ka no ka jaka ka ba pi hyong bat utrai kan mi ka hukum ka jong utrai man ba pi puli ka ting ka jong ublei utrai un ai pi ka hukum pin le kan ni bat ha ba pi ko ngo ka long shisha ka jing ku ba ka jing man toy bat long kum no bat ka tin utrai na Jerusalem ke eka Jerusalem ka bakin jaman sim ka thawi ka donu ka jongi lada pi nang ban chong ha ka ta nong ba khoi ka mut ka jaka ka ba pi pen kan tang pi chong bat utrai ka mut nakani ka donu ka jong pi ka mi ka hukum ka mut nang ni utrai u chong ha ka donu ka jong pi bat nang ni un kran un pasiao chapi pat pin yo sngo pat da ka ta skor ka bakin jaman sim ya ka eka ba utrai kran nga ai ngu utrai nga experience bahai ka ne nga ju sngo ha ba utrai kran ni nga bat kibriu kimla bakin penbakla yang haba utra ukran yang lay tho yang kamut kumta te kamut ngayo asngau te piru lada pi yek palat utrai pinang ban syong ha jaka ka bakentang hangno pi ladan pi lapen kentang itu ka jaka ha pi syong kamut kadai kata kan kata ka boong kumno namar na seyon kan mi ka hukum kamut na kata ka nong ba khoi kala ban long ha kanu ka jaka ka ba pen kentang ya ka kadai kata ka jaka ka ba khoi ka ba kentang bat na ka donut ka jong pi kan mi ka hukum ka donut ka jong pi bale ba mi na ka donut jong pi na pi ai jakai utrai ban chong ha ka donut ka jong pi ha ba utrai u chong ha ka donut ka jong pi kamun on sedang ban kran ni ki bat pin om bakla dan lele ru em bat pin sngo tho hai ka jing alam ka jong men sim ba khoi kata kan ka ba ble u sham sngo ba ha do kata ban ni pet pat mata easy ya nong ka ba arpu pra ka du khor ka ba arpu lai bat ka ba arpun rio izaya arpu pra ka du khor ka ba arpu lai ka ong kum no to pen cha skor tu sngeuru ya ka tien jonga tu ngap batu sngawi ke jingkren jonga u balur ujulur klem da pot ban bet uju kle bat shan klem da pot ya ki deul ngot haba ulamoy yala kasla jongka un bet ya u ketsa bat un pen sapret ya kumen bat tep ter ya u keu bat u keu berli ha ka jaka bala kre bat u keu split ha ka rot jongka ki breu ki ba it yo try ngani tho ye phi ha ba ki ai ka tien ka jong ublei ko ong kum no u tau ba lor u ju lor klem da pot ban ben la da pi dei ki ba it yo try nga kwa ban ong ye phi la da pi dei ki ba it yo try pin om shu let ban ai ka tien ka jong ublei ban bet ye ka tien ka jong ublei lem da pi lor ka ai ka jing mot jong ka jing lor ka ba lor ka ba thoi ka ba pen chi tom khop ya la de na ka ba tabangin yo bet yo sim bai ka tien ka jong ublei namar kata pi badan hang ni ha ka we ka sngi pin sa long ki nong ai ka tien ka jong ublei nga ong ye pi wat nom shu let kum to wat nom shu puli malu mala wat nom shu pen kre e ka khubor malu mala la da lem da pi la pen mi ya ka sep ka jong pi ka sep ka ba kin jaman sim ngala ban ong ye pi lem da pi la pen chi tom khop ya la de ha ba pin shong ban lor da ka ba pi puli pi ti jeliu ka tien ka jong ublei nga ong ye pi wat nom let ban bet namar kan om men toy kan om don jing sai so kan om kta ka tu ka jingkran ka ba pi kran kan om kta ye ki tu ki men sing ki ba koror namar balai kam la ban kta ka daw ka long ba phim shim la lor chua la da pi chu let bet la ka let bet ye ki no ki jet sambai lam da pila po shwa lam da pila lor shwa hato on mi mau tau jing thong tang shwan uslap kala ra no ko ka ba mot pin la ban yo ban mi kita ki ki ba kordor na ka ba pitrai hanrei haba pida lor shua pin bet kamot pida pen lut ya kapor ban duai pi pen lut ya kapor ban pen kre e ka kubor pida pen lut ya kapor ban pen bet pen biang bahagi de khat bible haba pi bet
kamu kan mi kita jing thong ki ba kin jaman sem ha ka lengkha ka jong utrai ba ta shisha kan long ka jing kerku ka ba kraw brio ubatre na ka banta ka do yo shibun ka jing kerku phi thrai utau brio ubatre na ka banta ka mansi munam yo ka jing kerku yo kan ka jing kerku ka ba hispa na ka hispa sha namar kata la da phi ye utrai hi kai ye phi shuwa ba phin le ai ka ten ka jong ublei phin da pen por shuwa ban chong he ki jat ki jong utrai ban da lor shuwa ban da puli ka Bible haduk banda biang ngam jeliu ya ka bat sa ai ken ya ka te ke jong utrai dei hang ta ken ba utrai un yo ban kurku ki men sing ki ba kordor bat kat ka ba pikran kan sion sya ha ki brio bat an pelait no ki brio ki bala syak te ki bala syak khom kampat biang ta bangin chulet ai ka te ke jong blai hanre haba pilet da lor da trai hitam da minot khop hang ta ken kin sa mi kita ki mensim ki ba kordor ha ka lengkha ka jong trai ki ba pho ki ba pheng ki ba sei shibon ki so ki ba nang pan mi simbai ki ba nang pan yaru ya ka hima ka jong play te ai ken bangin long kita ki ba e yo trai ba trai ni hi kai ngi shibon ki ai te tang ini hi kin dia iji hi kai ngawan ra sha phi men ta kasngi te to ble ni ban kur khui philang paro te ne le lang ha ka jing duai trying it up like a jing sngongu ka ba crowd ma belong ble ba ha ken ko pa ngas ngongu e me ken ko pa be ba me ju hi kai ga shakri ke jo me na koi ka por shi koi ka por ken ko pa be kum tang alai ne ki jing pen choi ki jong pam man ngalai ne ki buit thap ki jong set tan ka daw ka long ba me dan hasin da jonga me don ha ka do no ka jonga ban ya hi kai ya nga ke ko pa be ba nga or ha ba nga ha me sim sya ya nga atrai ka ba ngan kelon kram re me shim da la ka jonga ti me kersyan ya nga me ra ya nga atrai ka me ya hi kai ya nga na koi ka por shi koi ka por bat nga long kum ni kum bang long na ba sya ha kata ka jingalam ka ba start ka jo me ken ko pa bi namar me la i chuwa ya nga ngaru ga i ya me ba me ya hi kai ru ya nga ken ko pa bi kum tang ada duwai to de hi kai no ikini ki khon ki jo me ai ki ka bor ba kin sya ken ko pa bi ka jingalam ba start ka jo me kin long ki mala sya hi kai no da me ken ko pa bi ba da shisha ken ko pa bi setan nam la ban penjak buram ya ki ken ko pa bi henry kin long kita bala yo hi kai ken ko pa bi da ka ba kin ai ti lut ya la di shame da ka ba kin sngo tho ba me me i ya ki ba ki ru kin i ya me ken ko pa be to ban kar khoi ki khon ki jo me ai ki ka jing kwat ai ki ka jing khia ai ki ka jing so ai ki ka jing men ai atrai krai ka jing don kam ka jong ki ha ga jing ya lan te ka jong ki ba man la ka snya play ba e jing da kur khoi ki ka jing kur khu blai ka jo me yo lo me ka buram bar khoi ka pan krtang ka ba thiang tam ka jo me jisu bana nazareth hallelujah amen but amen te to blai ni ban kur khu yi philang baro ya ro itrai